Kemairang Community and Rural Development Block aka arpatrik uyayong arja arku arkla pelong ya ke health mela apa meran buat tirat apa mairang hakani ke health mela da ki spangot ki ba kilawan ban pen i di nakam taban syam ya ki jingpang ki ba ya ki ka met jongki ya ka health mela la pli da ba men ba do bolong speaker jaka clear list assembly rengkat ka jadon lang DC jong ka west eastern west Kharsail district Perkemjuru usiam juga himanong klau, bat kui dia ki officer nakatei ka district thamai. Ubamen ba ulapan pau kumni habakran hakani ka jalang bapri ek mela. Saki stin la smok tuo bakal long sejrong jong ka kendai 4% mo doktor kan bahas stin jong ni pan dangsan 4% dangsan 4% kai kedau nak kata kedau sedan bon kikis kiba ngilap bakadon ka jingklat no jong kikime kitu kijuk bar kipol ki bang mensua ki lalet balai ka sarkar ka pelut sibon ka pisa na ka banta ki jaka ai jing sumar ngilay semua mentan bana kaliang ka sarkar jong ka state ka jongi last dang ya ka ban set up ya ki health and wellness center haki shop center ban lang makalang iyo kumba kupta ka prala ne kispo khat artali hagade ka block ke jongi po mairang kay kadaw kalong banang penjanai ya ka jing ai ya ka jing ko jing kya ya ka jing sumar ya kitu ki badon kam ya kata habang alay sikit jaka ki bakam sekendong mrene konsumsi alay sikiwi jaka akas state ke jongi bara bang atnar kat banya sikit jaka ki ba hakitu kisnong ki bangalay na balay kran makitu ba hasnong kiyong makasop sentar ka jingay kumba pra kilometer kasop sentar ka jingay kumba 10 kilometer ngamudur yaki kumno kinyo ya kata jing sumar ke bakidon kam kerke kat ba kitu ki badon markhab bat ka shop center kimle ki shop center naga banta ka jing sumar joki kani ka por mentang yui ya ka jing pang jing stom ki ba khala ki wan kamle suka por tang nakiken bat kamle suka por tang naga banta ban suma daladi ladi nila don kam naga banta kijing sumar ki bakam janai la kren menne shushu akabede bak immunization polio naga banta ki hep ki baret ka sarkar kamne bakale ekni ladam don kam sibon ka pisa sibon ka fon la pelut nado ka manpower lalu ki breu nado ki dong di ai polio bat nadong sedong kajing pelut jong ka sarkar kalong naka banta kajing mentoy jong ki paipa pi ki badan manta si yang ni ngangit kem mapindra ya ka kubor sakitu ki snong ki mapidon kai ki mapiyo manta ka si ngi syong manta hang ni ngi don ne ka program kam dei tambas ngam semuan tambah pendap rukom ban play ya kata kamela ban kabri bon la ban supa dono long hi ong doktor meliam long kabi pi long hi pa ai nos pa ai doktor pa no long hi nei ka jingwan yong im ta si ka don ka jingmut hoi ka hap lang bat kata ka program ka baka government of India ka penlong ha baro ka wei ka India nei sim ya kane kum ka kabu kum ka jing yo jing tip na ka banta ka jing men toy ya ladi ladang ngim yarap daladi ladi ban thau la ban wat ya kum kini jing suma ban wat ya kini jing tip menta kane ka melang ni kalong free bim don kaman siwe lada pensyai kata nama kadai ke sarkar ai ya kadai ke service naga benta ka jimen toy jopi
Ngilay so susu, baki don screening, nakabenta.